Voice of the People Party Mairang mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïalang hapoh shnong Pynumiong, ha kaba la ïoh jingkren na u Bah Shemborlang Shabong, uwei na ki nongïalam jong ka VPP Mairang, Kong Aibandaplin Lyngdoh Nonglait, kyrtong jong ka VPP napoh Mylliem, u Bah Brightstar Marbaniang, uba long kyrtong jong ka seng napoh Mawlai, u Bah Dami Wanhi Rymbai, kyrtong jong ka seng napoh Khliehriat, u Bah Mebor Lyngdoh, kyrtong jong ka seng napoh Pynthorumkhrah, bad kumjuh ruh u Bah Shanlang Warjri, uba long kyrtong jong ka seng ban ïakhun napoh Mairang constituency. Ïa kane ka jingïalang la pynlong hapoh ka Tirot Sing Memorial Hall kaba don hapoh ka shnong Pynumiong, ha kaba u Bah Shanlang Warjri, uba long u kyrtong jong ka VPP, un ïakhun pyrshah ïa u kyrtong jong ka seng Congress bad u kyrtong jong ka seng UDP. Ngi ïoh ïa ka nam ba ka dei ka jylla kaba bamsap bampong. Mano ba synshar ïa ka jylla ka jong ngi la bun ki snem? Ngi u paidbah ngi tip bha ban mynta ki sdang ban wan pynbieit bad ki ong dang kham biang ka party Congress. Namar kata ka daw ko ki paidbah, pynshong nongrim ma phi, peit ma phi ïa ka jinglong jingman. Nga shait ong ba ki paidbah jong ka Mairang constituency lei lei ki da la sngewthuh bha, ki la sngewthuh bha, ki tip bha ba mynta ka kynti shano kin jied, ïano kin jied ha kane ka kynti. Ki la tip bha namar ki ïohi ba ka la mih ka party ba thymmai, u mih u briew ba tieng burom ïa U Blei. Ki don ka jingkynthoh mo, lehse u leh politics. Hooid, bad kata u don ha ka kam balang, u trei ki kam balang, u leh ruh shibun ki kam ha ka imlang sahlang ban ïarap. U dei u founder lane u nongseng jong ka Mairang Youth for Change, kawei na ki organization kaba lum balang ki samla jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ban hikai ïa ki samla, ban hikai ïa ki samla ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Dei une u rangbah uba hikai ïa ngi ki samla ba ngi ruh ngi shlur ban ïeng mynta ban kren, ban dawa, ban pynshai ïa ka hok jong u paidbah. Ba phi tip ko ki paidbah ba ngi 15, 20 tylli ki snem ngi la shah pynbieit. Bad u paidbah mynta u la sngewthuh ban mynta ka dei ka kynti jong u paidbah ban pynbieit ïa kine ki nongïalam kiba kam ïa lade ki dei ki nongïalam. Namar kata ka daw ki don shibun kiei kiei ba ngi donkam ban pynshai ïa phi u paidbah. Hynrei ngi sngewnguh pat ïa U Blei ba ki don kane ka juk mo, ka juk kaba ngi im ka dei ka juk jong ka social media. Ngi la shah lut, ngi la ïohi lut, phim lah ban ïaleh drama bad u paidbah jong ka jylla bad u paidbah jong ka Mairang constituency. Ki la tip shai, ki la rai ha ka dohnud, kin ym pyni, hynrei ki tip ïano kin ai ïa ka vote. Namar u paidbah u ïohi ba ka party VPP kan dei ka jingkyrmen ïa ngi ki samla kiba duh jingkyrmen. Kan dei ka party kaba long ka jingkyrmen na ka bynta kiba duk kiba rangli. Namar kata ka daw ngim tieng, ngi shlur ko ki paidbah ban mih ban ïakhun ïa kane ka election ha ka jingïatreilang, nga ban ïatreilang bad i Bah Shanlang Warjri. Ngi shlur namar ngi tip u paidbah jong ka Mairang constituency un ym ïehnoh ïa ngi, un ïa don lem bad ngi, wat la um lah ban ïa don ha ki meeting kiba paw. Namar u tip ïa ka vote te u la rai lypa, un ym ïehnoh namar u ïohi ïa ka jingkyrmen ha u Bah Shanlang Warjri. Ko ki paidbah ba ïeit, nga khot nga wer ïa phi, hangno hangno ba phi don ha kane ka shnong hangne ha Pynumiong, nga khot nga wer ïa phi, wan seh ban sngap ïa ka nongrim jong ka party. Wan seh ban ai mynsiem ïa ngi. Ngin eh daw mynta ka sngi nangne ba ngin ïeng ha ka hok bad ka nongrim ban ïada ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pateng kaba dang wan. Sa shisien ko ki paidbah, nga khot nga wer ïa phi, wan khlem ma phi, ngin ym long ei ei, wat ong ngi kaba duk, ngi kaba rim don ba kham sngap baroh ngi don tang shi vote. Wat tieng ïa ngi, shim ba kane ka kynti ka dei ka kynti ba U Blei u la plie lad plie lynti ban mih ki riew shemphang na ka party VPP. Kylleng ka Khasi Jaiñtia ki ïakren bha ïa ka party VPP. Ha kaba ka sngi ba ngi pynlong meeting sha ba ngan shong, ba ngi pynlong meeting ha Polo, ki don ki samla, ki don ki longkmie kiba wan na Ri Lum Jaiñtia. Bad ki ong ïa u Bah Shanlang Warjri, lada ka Mairang constituency, u paidbah jong ka Mairang constituency ka kyntait ïa u Bah Shanlang Warjri, ka pyni ba ki paidbah jong ka Mairang constituency ki dei ki briew ki bym ïeit ïa la ki jong ki khun ki kti. Namar kata ka daw ki party kiba rim kiba synshar ka jylla ka jong ngi ki la bakla, ki la ïalam bakla ïa u paidbah. Mynta ka mih ka party VPP kaba long ka jingkyrmen ïa u paidbah. Wan ban ai mynsiem, wan ban kyrshan ïa ngi. Namar ka jingjop ka jong ngi kan dei ka jingjop jong u paidbah. Ngi ngim don plan A, plan B. Ka plan A bad plan B ka jong ngi ka long, ngi shaniah ha U Blei ba U Blei un kren ïa kawei pa kawei ka dohnud, ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah Mairang constituency. Kaba sngewsih ka long ba bun na pdeng kine ki jylla, kaba duk tam hapdeng ki jylla baroh ka dei ka nongbah ne ka dei ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Ba bun ki nongïing kiba long sem katkum ka jingïoh jingtip ba nangne shakhmat kan sa don bun kiba ki briew kin sa duh noh ïa ki ïing ki sem na kane ka jylla. Namar balei ka long kumta? Ngi dei ban kylli ïa kata ka jingkylli. Balei ngin sa duh ïa ki longïing longsem? Balei ngin sa duh ïa ki jaka puta? Balei ngin sa duh ïa kita kiba kordor kiba ngi sngewsarong ba ngi dei kiba riewspah tam? Hynrei mynta ngim lah shuh ban sngewsarong ba ngi dei kiba riewspah tam namar katkum ka jingkheiñ ki briew la wad, katkum kata ka report ba ma ngi ngin sa dei kiba hiar tam sha trai duh. Te dei na kata ka daw kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin ïeng ba ka VPP ka mih. Namar ngi sngewthuh ba ka VPP ka donkam eh ha kine ki sngi kiba mynta ban wanrah ïa ka jingkylla, ba kata ka jingkylla ym dei da ka jingthok bad da ka jingshukor, hynrei da ka lynti kaba shisha. Bad kata ka lynti kaba shisha kan sa urlong lada u paidbah un kwah ban duh ban jynjar nangne shakhmat ban duh ïa ki longïing longsem ki jong phi, ïa kita ki jaka ki puta ki jong phi kiba phi don. Ka dei kane ka por kaba mynta ba ngin hap ban pyrkhat, ba ngin rai rangbah ba kaei ka rai kaba nga bad phi ngin shim mynta ka lah ban long ka jingkyrkhu ïa ka pateng kaban wan, bad ka lah ban long ka jingtim ïa uwei pa uwei nongshong shnong jong kane ka jylla ïa kine ki hadien kine ki sngi kiban wan haba ka election kan long ha kane ka 27 tarik ka jong u bnai. Kata ka dei kawei na pdeng ki sorbah jong kane ka ri India jong ngi kaba don hapoh Uttarakhand, kata ka dei ka Dehradun. Haba nga don ha kata ka jaka nga ju itynnad, nga ong balei tang kine ki briew ki lah ban kiew. Kumno kine kiwei ki briew ki lah ban kiew, 24 snem, 30 snem ki kiew. Ne shaei ma ngi 50 snem. Katba ngi ka snem ngi dang kynran biang, ngi dang hap shadien lai sut saw sut, ki briew ki dang kiew synjam ba 10 step shajrong, ngi ngi hap 10 step shadien. Hato ngi hun paidbah? Hato phi hun ïa kata kaei kaba ngi ngi ïoh mynta? Phi sngewhun? Ita i 500, ka daw ba kaba nga bad phi ngi hiar ka dei ka 500, ka 5000, kata ka 1 lak. Nga shu ong hangne ngam tip ïoh kham palat ïa kata ruh. Ka dei kata kein kaba ju pynhap ïa ka jylla ba ngi ngim lah ban kiew shaei shaei. Bad sa kawei ka ar, sa kaba burom ïa phi ki nongshong shnong ha kane ka shnong. Hangne hapoh Mairang constituency, da kaba burom ïa phi ngam kwah ban kren ïa kane ka ktien. Ka long kaba jaboh ba ngan buh ha ka shyntur ka jong nga. Hynrei ngam ban sing ha ban kren, nga pan map na phi ba nga hap ban kren ïa kane ka kyntien. Ba kane ka kyntien ka long kaba la ktah shisha ïa ka jinglong briew man briew, ïa ka ïatiplem jong ki briew ki jong ngi ha kane ka jylla ka jong ngi ba nga hap ban ïakren ba ka la ktah shisha ïa kata ka sentiment lane kata ka jingsngew jong u nongshong shnong. Ba mynta ïa kane ka aiñ, lada phi trei ïa ki kam kiba don burom kum ka kam nonghikai, kum ha ki jaka ïarap ban sumar sukher, hap ban khih ha surok, hap ban khrong ha surok. Ha jylla jong ngi ngim don nongkhrong paidbah, phi ban sngewthuh ïa kata. Hynrei ha kine ki sngi ban mynshem slem ngi ter ter, ha kine ki 5 snem ka don ka jingpang met kaba khraw ha ka jylla ka jong ngi. Ba bun ki kylla ban shong ban khrong ban ïoh ïa ka hok ka jong ki. Hynrei sa kawei ka aiñ kaba pynlong mynta, ba kumba nga ong ïa phi, lada trei ka kam ba don burom ngin ym ïoh ïa ka tulop ka jong ngi da kaba suk. Hynrei kane ka aiñ ka long ba ïa ki khun kynthei, phi lah ban leh ki kpa jong ki khun kynthei kiba ïeng ha kane ka step. Phi lah ban leh ki kmie jong ki khun kynthei, phi lah ban long u mama jong ka pyrsa kynthei, ba phi lah ban long u hynmen jong ka para kynthei, phi lah ban long u para jong ka hynmen kynthei, phi lah ban long u khun jong ka kmie ka jong ngi ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong kaba sngewsih ka long ba ïa ka aiñ ka dei ka aiñ ba ki khun kynthei jong kane ka jylla jong ngi lada ki die met kin sa ïoh ïa ka bainong ka jong ki. Ha ka kutlad bad ha ka jingbym donkam donjam, hap ban shim ban rai ban ai ka jakpoh ïa ki longïing longsem. Hato phi kloi paidbah ban pdiang ïa kata? Ki khun kynthei ba phi ïeit phi thoiñ, ki para ki hynmen ki jong phi, ki kmie ki jong phi kiba phi ïeit phi thoiñ, phin ïohi ïa ki ha kum kata ka jaka namar ka jingduk bad ka jingjynjar. Katno ngi ri bad ngi sumar ïa ki khun kynthei. Hynrei ha kane ka jylla 50 snem ngi don ki nongmihkhmat, mano ba ïeng ban ïada? Peit ma phi. Ki dep MBBS, ki dep pule medical, ki dep pule doctor, ki dep pule nurse, ki dep pule engineer, kim donkam ki shong ha ïing. Hato ngi sngewbha paidbah? Lada trei kino kino ki kam ba don burom, ngim donkam, ym don ba pyndonkam ïa ki khun jong kane ka jylla. Hynrei da ki khun kane ka jylla la i mon ïa ki khun shynrang ba kin long tang ki nongtyrwa drugs, ki nongdih drugs, ki nongkhalai, ki nongpynïap briew. Phi mon ïa kata ka paidbah? Kane ka dei ka sorkar kaba nga bad phi ngi ïoh na hadien naduh 1983. Hato ngi wan ba ka sa shisien pat, mynta ngi la jam sha u snem uba thymmai. Mynta ngi jam sha u snem, 50 snem ka la leit, hato ngi kwah ban wanrah biang ïa kajuh ka 50 snem kaba la leit, ba mynta une u snem 51, hato ngi mon ban ai biang ïa kata ka aiñ kti jong kita kiba la pynjot, kiba long ki nongpynjot, ki nonglute jong kane ka jylla ka jong ngi. Te ngi kwah ban pyntip ïa phi, lada kiwei ki jylla ki ïoh, balei ma ngi ngim ïoh? Ngi don ha kajuh ka ri. Bad ka dei ïa ngi ba ngin ïoh ïa kaba bha tam. Ba kata kaba bha tam kan sa long jong ki khun jong kane ka jylla. Ngin sa ïoh ïa kaba bha tam. Tang lada kine ki briew kiba nud ban ong ngim nud, ka jingkular ka jong ngi ka dei ban ym bamsap. Hangta lada ka jingbamsap ka la leit, ka la wan ka jingsynshar khadar kaba beit, kaba khuid, ka bym don ka jingbamsap, hangta kan sa don ka jingkiew. Bad dei na kata ka daw ngi wan ban pynsngewthuh ïa ka dor jong ka shi vote jong u nongshong shnong jong kane ka jylla bad jong ka Mairang constituency, ba ka shi vote ka jong phi ka don bor. Ba ha kane ka jingpeit ngi ïohi ïano, ngi sa pynïasnoh bad kane ka party namar ngi ïohi ïa u riew shynrang jong kane ka party, bad kumta i dei i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long u rangbah uba ka jylla baroh kawei ka la khmih lynti. Bad ngi ki khun samla bad ki rangbah kiba don ryngkat bad ngi, ngi nud ban pynïasnoh ha kane ka party. Ngi khlem leit sha ka party heh spah, ngi jied ban don ha ka party duk, namar dei tang ka party duk kaban pyllait ïa u paidbah na ka jingduk ka jingjynjar, kiban sngewthuh ïa ki longïing longsem kiba duk. Ym ka party riewspah kaban sngewthuh ïa ngi, ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Ki party kiba pher kiba pher na ka bynta ban ïoh ban bat ïa u lakam synshar ha ka kti ka jong ki, na ka bynta ban synshar ban pynïaid shakhmat ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka jingmih jong kane ka Voice of People Party ka long halor ka nongrim kaba ngim lah shuh ban shah, ngim lah shuh ban sngap, ngim lah shuh ban peit tang na ri ki jong ki khmat. Ngin hap ban mih da la ki jong ka met ban present sha phi u paidbah ha ka jingïadei bad kane ka jingkwah bad ka jingthmu ka jong ngi na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka jylla Meghalaya ka jong ngi hapoh kane ka sorkar MDA kaba la lam khmat da ka UDP, NPP, PDF, HSPDP, kane ka BJP, ha kine ki 5 snem kiba la leit shadien, ngi ïohi ba ki don ha kajuh ka kynhun na ka bynta ban trei na ka bynta u paidbah. Hynrei kaei kaba sngewsih bad kaba pynlyngngoh ïa ngi kum ki paidbah, kaba ngi ïohi ba ynda la jan election ngi ïohi ba kata ka don ka jingïakynnoh, ngi ïohi ba ka don kata ka jingïakdew kti hapdeng kine ki party kiba don hapoh jong kane ka kynhun synrop MDA. Hangne hapoh jong ka Mairang constituency nga lyngngoh kat kane ka party kaba lam khmat ïa kane ka sorkar MDA ka NPP. Balei kam pynïeng kyrtong hapoh jong kane ka 30 Mairang constituency? Kylli ma phi ki paidbah jong ka 30 Mairang constituency. Ka jingïohi ka jong ngi kum ki nongïalam ïa kane ka buit kaba rieh jong kane ka sorkar MDA ka long ban ailad ïa une u kyrtong jong ka NPP uba long u nongïalam ba khmat eh jong kane ka party UDP, na ka bynta ba kin ïoh ban teh lakam lane ban teh ïa kata, ban ïoh bat ïa kata ka bor synshar ha kti jong ki. Namar ha ka jingïohi ka jong nga naduh ka constituency kaba nga don hangtei hapoh Khliehriat, ngi ïohi ba ka don kane ka jingïalehkai paralok hapdeng jong ka NPP bad ka UDP. Sngewthuh kum ki paidbah ïa ka buit sianti jong kine ki nongmihkhmat ha kine ki por kiba la dep, kiba long ki khwan myntoi, kiba long kita kiba la lut spah ïa lade na ka bynta ïa kaba riewspah ban ïoh thied ïa kata ka hok ka jong ngi ha ka por election. Hangne hapoh Mairang constituency nga ïoh ïa kane ka jingtip na ki paralok ka jong nga kiba don hangne ba ka don kane ka jingïaleh hapdeng ka UDP, Congress bad ka VPP. Ka Congress ha ka jingpyrshang jong ka ban pynmih ïa ka lieng kaba la ngam napoh ka duriaw ka long kaba eh, ïa kaba ki paidbah kin ai lad sa shisien. Ka UDP mynta ha kine ki por kiba la dep shuwa ban thaw sorkar, ki ong ba ki long kita ki kingmaker, lane kita ki nongshna syiem, lane kita ki nongpynlong syiem. Hynrei mynta ynda la jan election ki ong ba ngi long kita ki bus conductor, lane kita ki nongbat, kita ki nongpeit ha kine ki bus kiba snoh nadien jong ka bus. Kane ka dei ka buit kaba ki pynthymmai ha ka por ba ki ïoh ban synshar ki sngew khylliew. Hynrei hashwa ban poi sha paidbah ban leit pan na kane ka jingkyrshan na phi, ki ak kum ki nongkhrong, ki ak kum kita ki bym don ei ei. Hynrei ngi ïeh ha ka jingstad ka jong phi kum ki paidbah jong ka 30 Mairang constituency, na ka bynta ïa kaba phin bishar bniah na ka bynta kane ka jingïajied nongmihkhmat, khnang ba kan ym long kane ka constituency kaban mad ïa ka jingbabe hadien habud.